Ki nongshong shnong ba don ha ka thaiñ Tyrsad ha ka sngi Palei ki la kulmar thlim namar ba ïa ka met jong kawei ka longkmie kaba khlad ha Civil Hospital Shillong la tip ba ka ïoh Covid tad haduh ba ka met jong ka ka la jan poi ha shnong. Na ka liang ki nongïalam shnong kynthup naduh ki nongïalam jong KSU Tyrsad ki la pynpaw ka jingkyndit bad sngewsih ba hadien ba ka met ka la poi ha shiteng lynti la don ba pyntip ba katei ka longkmie ka don ïa utei u khñiang jingpang. Wat la ïa ka met jong katei ka longkmie la pyndep noh ha katei ka sngi hi, hynrei na ka liang ka shnong kumjuh na KSU ki la kyntu ki bor sorkar ba ka dei ban pynbeit noh mardor ïa katei ka rukom treikam khnang ba kan ym ïa jia shuh hadien habud. Kane ka dei ka jingjia kaba shyrkhei haduh katta katta ba pynsyier ruh ïa ngi ki nongshong shnong jong ka shnong Kyrseh bad ki para marjan. Nga kum u rangbah shnong jong ka shnong Kyrseh nga pynrem jur ïa ka Health Department kaba iwei i longkmie iba leit ban thiah pang ha Hospital Civil Shillong ha ka 18 tarik. Ym don kano kano ka dak ka shin kaban paw kata ka positive. Hynrei ynda i la khlad ruh ngim tip bad ki khlem pyntip ïa ngi ïa ki bahaïing bad ki nongïalam shnong. Ngi na ki nongïalam shnong ngi la leit bad ka ïing ka sem ban ïaleh sei ïa i ban wanrah na Shillong ban pynpoi sha shnong. Hynrei ynda la poi ha shnong shuwa ba ngin sei ïa ka met ngi ïoh kata ka phone call kaba i don positive. Ka la pynsmiej bad pynsyier ïa ngi ki nongshong shnong. Ngi ïaleh katla katïai ba ngin pynkloi ïa kata ba ngi la ïoh ïa kata ka phone call kaba ym long ban ih lada buh ïa i. Ngi la phah ïa ki nongshong shnong ba kin leit ban tih thliew kyrkieh bad shna ïa ka synduk kyrkieh kyrkieh. Ngi na ka liang jong ka shnong Pyrseh hi baroh kawei ngi da pynrem jur ïa ka Health Department ba ka trei kano kano ka kam khlem da tip bad khlem da ïoh ka result kaba biang kaba pynsmiej bad pynsyier ïa ngi ki nongshong shnong, khamtam ngi ki nongkyndong. Kaba ngi don kata ka mynsiem kaba ngin ïa don ka jingïatreilang bad ka health. Hynrei lada long kumne teng teng ka long kaba shah ibeiñ ïa ngi ki nongkyndong. Hynrei ynda i la khlad ruh ngim tip bad ki khlem pyntip ïa ngi ïa ki bahaïing bad ki nongïalam shnong. Ngi na ki nongïalam shnong ngi la leit bad ka ïing ka sem ban ïaleh sei ïa i ban wanrah na Shillong ban pynpoi sha shnong. Hynrei ynda la poi ha shnong shuwa ba ngin sei ïa ka met ngi ïoh kata ka phone call kaba i don positive. Ka la pynsmiej bad pynsyier ïa ngi ki nongshong shnong. Ngi ïaleh katla katïai ba ngin pynkloi ïa kata ba ngi la ïoh ïa kata ka phone call kaba ym long ban ih lada buh ïa i. Ngi la phah ïa ki nongshong shnong ba kin leit ban tih thliew kyrkieh bad shna ïa ka synduk kyrkieh kyrkieh. Tang jong ka KSU Tyrsad Circle hi baroh kawei ngi ong ba ngi dap da ka mynsiem kaba sngewkhia bad ngi dap da ka mynsiem kaba ngi ong ba sngewsih jur halor kane ka jingjia ha kaba ka la pynsuh jer ïa ka shnong ka thaw bad ka la pynsuh sih kthang ïa ki bahaïing hasem ha kaba kynsan kynsan ban ong ba ki ïoh positive bad ka la pynkulmar hi ruh ïa ki nongshong shnong. Da ka ïai long kumne ka long pynban kaei kaei kaba na ka liang jong ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ kiba ju trei lang na ka por sha ka por ha iwei dei bad ka koit ka khiah, kiba ju trei lang na bynta ban rat nyngkong ïa une u khlam Covid-19, ka pynlong artatien noh ha bun paidbah paidlang ba ong kumno kat ka Civil Hospital kaba dei ka hospital kaba heh, hangtei la shu leh kumta. Te khamtam ma ngi lei sha nongkyndong kam don jingmut ba ngin ïa buh ryntih lane ba jingmut ba ngin ïa pynleit jingmut ha kane ka bynta ban ïaleh pyrshah. Namar da ka long kumne ka long pynban thik kaba shah leh beiñ ban shah ïeh beiñ. La ka dei lei lei ka jingpang kaba ïa bit lehse lah ban ong noh ka long thik kaba wan berbih. Te hynrei to ïa kane ka bynta ngi sngew ban liang jong ka seng, ngi sngew ruh ngi kyntu jur ruh ïa ka bor pynïaid jong ka Civil Hospital ba nangne shakhmat kan shim khia noh, ba nangne shakhmat kan pynïaid beit noh, pynïaid ryntih noh, khnang ba kine ki jingjia kin ym wan jia shuh ha kane ka state ka jong ngi lane ha kane ka thaiñ ka jong ngi lane ha kane ka district ka jong ngi. Bad khnang ba u paidbah un ïoh ïa ka jingshaniah lyngba ka jingïatreilang ha iwei dei bad ban rat nyngkong ïa une u khlam. Te ha kane ka por na ka liang jong ka seng ka ïai ban bad sa shisien ka ong ruh ba na ka liang jong ka KSU Tyrsad Circle hi baroh kawei ha kane ka por kum ki samla kiba ïakit ïabah ïa ka dong ka thaiñ bad kaba ju don ruh ka bynta kaba ngi sngew ban ong ba ka dei ruh ka jingtreilang bad paidbah ha kino kino ki bynta ruh. Bad ngi sngew ban ong ba ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba jur halor ka jingjia ka jingkhlad noh jong iwei i longkmie nangtei na shnong Perkseh kaba hap ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi baroh kawei. Te ngi sngew ha kane ka por ban ong ba halor ka jingtip bad lane kata ka jingpyntip kaba long kyndit kyndit ha kaba itei i longkmie la leit ban thiah pang hapoh Civil Hospital Shillong ha ka sngi Thohdieng. Bad hynrei mynstep pat de ngi ïoh jingtip ba itei i longkmie la khlad noh ha ka por 10 baje. Te hadien kata pat de bad ïa ka met jong i hadien katto katne por la ong da ki bor pynïaid jong katei ka hospital ki ong ba ïa ka met jong i ba phi lah ban isei noh bad la ong ruh ban phah wan shaw da kiba ha ïing ha sem bad ym shym la don ïa kano kano ka jingartien bad kata ka long negative ha ka jingtest Covid ïa i. Phi shu ha kane ka por ba ka met jong i la dep ban shimti da kiba ha ïing ha sem bad ki la wan kit ruh da ka ambulance paidbah ha kaba na ka liang jong u driver jong ka ambulance ruh u la pyntip ba ngi la ïoh ban ïakren ruh u ong ba la phone napoh Civil Hospital ban shim ïa ka met jong i bad ma u ruh la dep ban kylli ba ka long kumno kata ka met bad um lei lei bad ka long negative. Te ha ka jingbym poi pyrkhat ma u ruh u la wan ban buh ïa ka met shane sha shnong hynrei ynda la poi pat ha shiteng lynti shu kynsan kynsan la ïoh phone call na ki bor pynïaid jong hospital bad la ong ruh ba ka met kaba la khlad noh ba ka dei kaba hap hapoh ka positive case. Te ha kane ka por sngew ba ka long kaei kaei kaba pynsngewsih kthang bad pynkyndit bad ka long ruh kumba wan tap u lyoh ba dum ïa ka ïing ka sem ïa ka shnong ka thaw. Ha kaba kum kine ki jingjia kaba long noh kaba ki bor hospital kim shym la shim khia lane kim shym la bat katkum ki kyndon. Hynrei ïa ka jingshisha te hashwa ban ong ba ban pyllait ïa ka met lada ka test kam pat dep lut ruh la dei ban ap shuwa haduh ban ïoh report lut sa pyllait ïa ka met la ka long negative lane ka long positive. Khnang ba kan long ka jingshngaiñ ïa kiba ha ïing ha sem lane ïa ki nongwan buh lane ïa ki shnong ki thaw. Phi shu ka long pynban kaei kaei kaba ngim lah ruh ban pdiang ban ong ha kane ka dong ka thaiñ lane kane ha ka jylla baroh kawei ba kane ka jingjia kan ïa jia ha kaba kane ka briew kaba la ïoh positive case, kane ka briew kaba la khlad noh kaba ïoh positive case hynrei ïa ka report kaba biang ym pat shu la ïoh ki bor hospital ki la pyllait noh lane ki phah wan shim noh kiba ha ïing ha sem ban kit sha la shnong sha la thaw. Te na ka liang ka seng hi kaba ju kit ju bah ïa kano kano ka jingeh kiba ki pardoh parsnam ki ju mad lada dei kino kino bynta ruh. Te kumta mynnin ruh mar shu tip ïa kane ka jingjia kaba pynlyngngoh ïa ki briew ïa ki nongshong shnong jong katei ka shnong Perkseh. Mar mar na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong KSU Tyrsad Circle ngi la hiar wut wut shatei shapoh shatei spot shi jaka kaba don itei met ïap ban ïakynduh ïa kiba ha ïing, ban kynduh ïa ki nongshong shnong jong itei shnong, ban ïakynduh wat ïa u driver jong ambulance ban wad jingtip bad wad bniah halor kane jingjia. Te kumba la kren mynne shakhmat te na ka liang ka seng hi kwah ban ong kumne ba ngim shym la kynthoh ïano ïano hynrei ngi kyntu jur ïa ka health department ïa ka tnat ka koit ka khiah jong ka sorkar jylla sngewbha pynjanai kum treikam jong phi. Ha kum kane ka por ba ngi donkam ba ka jingïatreilang ban ïakhun ïa une u khlam Covid-19. Ha kum kane ka por ngi ïohi da la ki jong khmat ïa baroh ki dorbar shnong ki nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hi baroh ki ai ka jingïatreilang ba radbah bad ka tnat ka koit ka khiah bad ka district administration lyngba Mawphlang, lyngba ka block Mawphlang. Te peit lada kan ïa jia kumne kan poi ka por ba ngi ki paidbah kin duh ka jingshaniah ïa phi bad hangta kan shim jingeh ban pynduh jait ne ban ïakhun ïa une u khlam Covid-19.